Shisien, ha kawei ka them kaba itynnad, kaba la dap tang da ki phlang ki jyrmi kiba jyrngam, bad ka lyer kaba khuid bad kaba pyngngad, kaba wan beh jai jai na ki lum ki khlaw kiba rben. Ha kata ka them, la don uwei u nongrep uba kyrteng u Bilot. Bad u Bilot u don ruh ki langbrot kiba bun, da ki spah ki spah tylli, kiba u shu pyllait sha kata ka ri them ba jyrngam jong u. Bad man la ka step, da ki spah tylli ki langbrot kiba heh kiba plung, ki mih na ka sem, bad ki leit bam phlang sha kita ki lyngkha ki ranep kiba jyrngam. Bad kane ka jaka ri langbrot jong u Bilot, ka la long shisha kaba itynnad, bad kaba i shongsuk haduh katta katta. Wat ki nongleit ki nongwan kiba ïaid lyngba kata ka jaka, ki ju sangeh tang ban peit kai ïa kita ki langbrot jong u. Bad kane ka dei ka burom bad ka jingsngew sarong jong u Bilot. Hynrei sha shiliang ki kynroh maw jong kata ka ri them, ka don kawei ka khlaw kaba rben, bad kaba kynjah briew bha. Mynstep mynstep kane ka khlaw ka long kaba itynnad, bad ki sim ki mrad ki ju rwai myllung ïa baroh kawei kata ka khlaw. Hynrei hamar ba tang shu sep ka sngi, kine baroh ki jah noh. Bad hapoh kane ka khlaw la don kawei ka kynhun suri. La jan man la ka miet, kine ki ju mih na kata ka khlaw ban leit syntiat ïa kita ki langbrot jong u Bilot. Bad haba la kynjah eh ka pyrthei baroh kawei, kine ki leit ban rong ïa kat kaba ki ibang bad ki bam sngem kat kaba ki mon. Hynrei ym tang kata, kine ki ju pynjot wat ïa ka sem langbrot jong u Bilot, bad ki pynpra wat ïa ki kynroh maw kiba u ker sawdong. Kane ka la pynkhia shikatdei eh ïa u Bilot, namar man kawei pa kawei ka langbrot kaba jah ka long ka jingduhnong kaba khraw eh ïa u. Nyngkong, u Bilot u la buh da ki nongap ki ban ap ki ban phira ïa kita ki langbrot jong u. Hynrei ki suri ki long kiba kham stad. Haba ki nongap ki ap ha kawei ka liang, ki suri ki wan na kawei pat ka liang. Bad haba u ïohi ba kane kam shym la treikam, u sdang wat ban pynjrong ïa kita ki maw kynroh jong u. Kane ruh kam shym la treikam. Kine ki suri ki dang lah hi ban rung sha kane ka them langbrot jong u Bilot. U la pyrshang wat ban pynmeh da ka ding ha sawdong sawkut ki kynroh maw jong u. Hynrei kane ruh kam shym la lah ban pynsangeh ïa kine ki suri ban wan rung sha ka them langbrot jong u. La kut ka buit, la kut ka lad, une um nang shuh kumno ban leh. U don ka pisa, u don ki nongtrei, u don ki kynroh kiba kham jrong mynta. U don ki nongphira, hynrei um don kawei ruh kaba lah ban ai jingshngaiñ ïa kita ki langbrot ki jong u. Ha kawei ka step, katba u Bilot u dang pynlum pynlang ïa kita ki maw kiba hap na ka kynroh jong u, la wan poi uwei u tymmen, bad nadien jong u la bud uwei u ksew. Une u don u shñiuh uba rben, ki kti ki kjat kiba heh bad kiba plung, bad ki khmat jong u kiba i jemnud, bad ruh kiba i ma ban peit ha kajuh ka por. Bad haba uta u tymmen u la kylli na u Bilot, kaei kaba la jia hangne, u Bilot ruh u la ïathuh lut plak ha uta u tymmen, bad u la ong, nga la dep ban pyrshang ban buh da ki nongap, da ki kynroh kiba kham jrong, bad ruh da ka ding, hynrei kam myntoi ei ei ruh. Uta u tymmen u la samrkhie ïa kata ka jingkren jong u Bilot, bad u la ong, phi donkam tang uwei uba ki suri ki sheptieng. Hadien kata u la kdew sha uta u ksew uba dang ap ïa u nadien, bad u la ong, ka kyrteng jong u ka dei u Tony. Um dei u ksew uba stad, um dei ruh uba khlaiñ, hynrei haba ïadei bad ka peit blang bad ka pynlum langbrot, ngam pat ju ïohi ïa kum une. Bad mar kumta, uta u tymmen u la ai ka dak ha uta u ksew ban leit pynphai ïa ki katto katne tylli ki langbrot jong u Bilot kiba la jam sha kawei pat ka madan bam phlang. Bad hamar ba uta u ksew u rung sha kata ka ri thor, ka ri them jong u Bilot, kita ki langbrot ki la sdang ban ïalum sawdong sawkut ïa u. Bad u Bilot u la ong, ki shaniah ïa u. Kumta u Bilot u la rai ban shimti noh ïa u Tony kum u ksew peit langbrot jong u. Ha kata hi ka sngi, ynda ka miet ka la kem dum, kynsan ka sur kynhoi jong ki suri ka la sdang biang ban sawa na kata ka khlaw. Bad ki langbrot ki la sdang ban sheptieng bad ki la sdang ban phet shane shatai. Hynrei u Tony um shym la phet. U ïeng triang bad ka byrngem artat, ki khmat jong u ki long kiba peit ngor bad u la sdang ban kyrhuh sa ma u. Uwei na ki suri u la phet sha khmat jong u Tony da ka jingmut ba une un sa phet noh. Hynrei hamar ba u tang shu poi shajan, u Tony u la mait synit da ki bniat kiba nep na ka tyrpeng jong uta u suri. Kynsan hangta uta u suri da ka jinglyngngoh u la phet noh wut wut sha khlaw. Bad kiwei ruh de haba ki ïohi ïa kane, ma ki ruh ki la sdang ban phet noh. Bad ha ka sien kaba nyngkong eh, hadien la bun bun bnai, ym don tang kawei ruh ka langbrot kaba jah ha kata ka miet. Ki sngi ki por ki la sdang ban tyllun sha ki taïew ki bnai, bad ki suri ki la sdang ban sangeh noh ban wan. Bad ka them ri langbrot jong u Bilot sa shisien biang ka la sdang ban phai sha ka jingsuk. U Bilot haba u ïohi ïa kane, u la kmen shikatdei eh, bad u la shna kawei ka dieng ïing hajan ka sem ki langbrot ïa u Tony. Bad une u kylla long u nongap langbrot uba u Bilot u la wad da ki snem mynshuwa. Te hadien ka jingsangeh jong kine ki suri ban wan sha ka them ri langbrot u Bilot, ka jingim jong u Tony ka la sdang ban suk. Hynrei man ka step, une u mih na ita i ïing dieng barit jong u bad u ïaid sawdong ïa ka madan. Hynrei ym don shuh ki suri, ym don shuh ka jingïaleh, ym don shuh ka jingma. Kumta u Tony u pynlut ka por ka sngi jong u ha ka ban thiah sngi ha trai uwei u dieng. Bad haba u Bilot u ïohi ïa kane, u la pyrkhat da lade. Une u bam u dih man la ka sngi, ka ïing kaba bha bad ka ïing kaba biang. Hynrei mynta um don shuh ka kam kaba u dei ban leh. Tip, ngan leh da kumno sha ïa u, u la ong marwei marwei. Te ha kawei ka sngi la wan mih uwei u myrsiang. Bad haba une u ïohi ïa ka jingim jong u Tony, kumno u ïoh ka bam ka dih kaba biang bad ka ïing ka sem kaba bha, bad ruh kumno u trai jong u u ïeit bha ïa u, u la pyrkhat ha lade. Hato lada ka jingsuk ka bteng kumne, u Tony u dang long mo uba donkam ïa la u kynrad jong u? Uta u myrsiang u la leit ban ïakynduh bad ki suri bad u la ïapynbeit ïa kawei ka buit bad ki. U la ong, phi dei ban wan teng teng sha ka jaka ri langbrot jong u Bilot. Pynsheptieng ïa ki langbrot jong u, nangta ngan wan ma nga ban beh noh ïa phi. Bad haba u Bilot u ïohi ïa kane, un sa ïeit ïa nga bad un sa beh noh ïa u Tony na ka ri them jong u. Kita ki suri ruh ki la mynjur lang ïa kata ka jingong jong u myrsiang. Te ka la jia ba ha kawei ka por, katba u Tony u dang ïohthiah bha ngai ngai ha trai jong uta u dieng, u myrsiang u la ai ka dak ïa ki suri ba kin wan rung noh shapoh ka ri them ban pynsheptieng ïa ki langbrot jong u Bilot. Bad hamar ba ki dang shu wan mih, kynsan la wan mareh u myrsiang ha ka kyrhuh, ha ka byrngem, ka dait bniat. Bad jlang kita ki suri ki la phet noh. Te kane ka la ïaid jia kumta shi kumta, ha ka por ba u Tony um poi pyrkhat ba kine ki suri kin wan rung. Bad u Bilot haba u ïohi ïa kane, u la dap shikatdei eh tang da ka jingïeit ïa uta u myrsiang. Haduh u la ai wat ïa kata ka ïing jong u Tony sha uta u myrsiang. Ha kawei ka sngi, uta u tymmen uba la ai ïa u Tony ha u Bilot u la wan phai sha kata ka jaka ri langbrot jong u ban leit thied ïa ki shñiuh langbrot. Te katba ki dang ïakren hangta, kynsan kawei ka langbrot ka la wan sha jan jong ki da ka jingtieng bad ka la pah meh shi meh. Bad haba u Bilot u la peit shane shatai, u la ïohi ïa uwei u suri uba ïeng hajan ka kynroh maw. Te kumba ju long, uta u myrsiang u la mih wut na la ka sem bad u la sdang ban beh thong ïa uta u suri. Uta u tymmen uba wan thied shñiuh langbrot u la lyngngoh shisha ïa kane bad u la kylli, "Naduh mynno kane ka wan jia kumne?" U Bilot u la ïathuh ba ka la long kumba 2 snem haduh 3 snem ei ei. U Bilot ruh u la ïathuh ba kine ki suri ki la jah shisien, hynrei mynta man la ka por ki ju wan. Bad mynta naduh ba la don une u myrsiang kim ju nud thala ban rung shane. Uta u tymmen haba u puson bha ïa kane ka kyntien jong u Bilot u la ong, "Bilot, phi ju pyrkhat ne em ba balei kine ki suri ki wan phai biang mynta? Ïoh lehse une u myrsiang jong phi u khot ïa ki." Kine ki kyntien jong uta u tymmen ki la shoh shikatdei eh ïa u Bilot. Bad ban tip ïa ka jingshisha, une ynda la miet u la leit ban bud jar jar ïa uta u myrsiang nadien. Bad hangta u lah ban ïohi ïa ka jingshisha. Une u la ïashong bad kita ki myrsiang bad une u dang pynbeit ba ha kano ka rukom ba ki ïoh ban tuh ne rung sha kata ka jaka ri langbrot jong u Bilot. Bad kane ka la dung shikatdei eh ïa ka mynsiem jong u Bilot. Te ynda la shai ka mynstep, u Bilot u la khot ïa uta u myrsiang bad u la ong ha u, "Nga la tip ïa ka jingshisha. Men ym shym la ïada ïa ki langbrot jong nga pynban me soh buit ban bam pong lut ïa baroh." Bad hangta u Bilot da ka jingtim da ka jingthla u la beh noh ïa uta u myrsiang. Hadien nangta u Bilot u la leit sha u Tony uba dang shong ap ïa ki langbrot kiba ïa bam phlang bad u la ong ha u, "Nga ju pyrkhat ba u nongap uba khraw u dei uta uba ïakhun, u dei uta uba ïaleh bad ka jingeh man la ka sngi. Hynrei mynta nga la sngewthuh ba u nongap uba shisha u dei uta uba ïarap ban tei ïa ka jingsuk ha kaba ka jingma kam don jaka shuh." U Tony u la sngewthuh ïa ka jingbakla jong u kynrad jong u. Kumta u la pynkhih jem ïa la u tdong bad ha kata ka miet u la ïoh biang sa shisien ban thiah ngai ngai da kaba suk ha kata ka ïing kaba dei hok ka jong u. Te paralok, kane ka khana mynta ka la poi sha ba kut. Bad ka jingsneng kaba ngi lah ban ïoh na kane ka khana ka dei, u nongïalam uba shisha um shym la thaw ïa ka jingeh tang ban shu pyni ba u long uba khlaiñ bor. Hynrei u tei ïa ka jingsuk bad u ïarap ïa baroh ban im ha ka jingshngaiñ. Khublei shibun.